Senang, ya kan ni kentau. Ka Ribhoi People Council ni RBPC bat ka Meghalaya People Social Organisation ni MPSO hinan kesngi kala kentu ya chancellor jong University of Science and Technology Meghalaya ni USTM. Abai day bat kajing tung kam tung jam hapo ke skul ba. Ka RBPC bat ka MPSO kila penpau kajing sngokya hadien kajing yo jing ujor na bon got ki samla ka jela Meghalaya halo kajing penmi ya ki khubor lat kam ya ki kot khubor Assam wat la ka ni ka skul ba ka don hapo kajing khmi da ka Meghalaya. Kajing let jurep jongki kinong elam jongki ni ki artli ki senjok kila kentu yo chancellor UM Hook Hak ban pentikna baya ki khubor latkam hadien habot on penmi lang ha ki kok khubor Meghalaya khnang ban island markumju ya ki nong thep kam kejela PA Sangma International Medical College and Hospital kabagi tang sina mata under construction. Tiki court recruitment namta ki neki positions for fair fresh portly. Te hakatu ka interview kadi ka walk in interview ko baki ki court. Kam shumladon kano ka advertisement haki print bat ki electronic media naka jalla junge kam tamna pori Ribhoi district te hakatu ka interview ka ba ngiyo mangi kalong baki WhatsApp ya katu ka kot kubor ka baki khot ya ka interview ka din Assam te hadin bangi la pasyang ban wat jingti wat benia nakilat patai kubor jong ka jalla kam tamna pori Ribhoi district te ngilap bat ngisham ba omdan batip omdan babna te ka jingkeli jong ka seng kalong ba lada ki khot ya ki interview bat lada ki sam lagi jongi ki bawat kam kim yu ajing tip lani kim long inform te kumno ki wan ban apply kum ki candidate ki aspirational candidate kumno ki wan ban apply lada ki kim tip bat pada kali yang chancellor ka basung tunat long kalong ba upudiang ya kita ki idea jongi kan habingi ai jemut ya upudiang bat yakinu yakini ki shol ki balong official juga USTM da ki local product te kita ki lai tuli ki mat ki ba ni wan yakinu ya chancellor mtakasni mentang ini pet ya kejing long juman kesumineng hanong ba shlong